khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 160 snem jong u Woh Kiang Nangbah, ka Seiñraij Niamtre Shillong mynta ka sngi ka la plie paidbah ïa ka jaka buh shyieng lane ka moo buh shyieng kaba don ha Jaiaw Jingthang Briew. Ha katei ka sngi u kongsan u dei u Bah Adelbert Nongrum, uba dei ruh u nongmihkhmat jong ka North Shillong Constituency, ha ryngkat ka jingïadon ryngkat lang jong u Dr. Aman War, uba dei u kyrtong jong ka UDP na North Shillong, ka Kong Patricia Mukhim, ki riew rangbah ka Seiñraij bad kiwei kiwei. Haba ai jingkren ha kane ka sngi u Bah Adelbert u la ong ba kane ka sngi ka dei ka sngi kaba kmen bad kaba sah jingkynmaw, namar kane ka jingplie ïa kane ka jaka buh shyieng ka dei ka jaka kaba la buh kyrpang na ka bynta kiba ïeit kiba thoiñ kiba la leit noh na kane ka sla pyrthei. U la ong ruh ba kane ka sngi ka dei ka sngi ban kynmaw burom ïa u Woh Kiang Nangbah, uba dei u riewkhraw riewïaleh ban pyllait luid ïa ka jaitbynriew, bad ïa une u riewïaleh ym don ba lah ban pynbieit bad ban tyrwa da ki sbai rupa jong kane ka pyrthei. Nga sngewbha ban unveil, ban plie ïa une u maw kyrteng ïa kaba pynplie ïa kane ka sngi ha khmat jong phi lang baroh, u sakhi lang. Ba nga ai khublei na ka bynta jong phi baroh bad khamtam ïa ki nongïalam, kiba dei ki nongïalam jong ka Seiñraij bad baroh kiba don lang kajuh ha ka thymmei jong ka jingim. Nga plie ïa kane ka pyrda kum ka jingplie ïa une u maw kyrteng. Dustur riti ïong i ba wan. Ka mut lei ngi mut mo ka thaw ching to ka wa ka mut wari maja ha ka teng ka ong i the megalithic culture ïong i. Te sngewbha ban kam i ïa kani hadien u rwai u i jwai da ka suit chur kun ïa ni knem i ïa u i ïa ka mut ïa. Cheta mo ate ka ta stem ba ke ta snem ba ne snem ne te. U kut ku bai ne po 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 i pa po i. Yu men ye bu kai ka. Ye ne ka ta ko te. Ka ta pun chong ya ka na. Mana de yong ka tang ka ri. Ka pun ku po lu ti po ske. Ka po chi nong po ta. Dei ka rat ne ka sngi. Mo dem pan lu ka pan ka pan ka mo ku ka yong e ko ong me nga miaw sa. Wi chem mo me. Suwa mo ka la chong wan chong tiak chong. Kham tam i pan ka riat yong ta. Mi ku pyrthai jong sni swat yong ta. Dei ka rat yong ap yong sñiaw ka rat. I ka ku yong phai te. Yong em we chek we kia. Yong he sing ha sing nasin. Yong yin sek ki sek khan. Yong yong ki dap yong dap dem dap. Ngi la ïoh pule shibun shaphang u Woh Kiang Nangbah bad ka la don ka kot kaba thoh da i ma H H Moherman kaba i la pynmih dang katto katne sngi mynshuwa. Nga tharai ka long kaba donkam bha ïa ngi ba ngin ïa thied ïa kato ka kot bad ba ngin ïa pule tista ban da sngewthuh bha katno ka jingeh ban ïaleh bad ki bor phareng. Hynrei u Woh Kiang Nangbah u khlem phaidien, u tur beit shakhmat. Mynta ngi la ïoh ka ri laitluid la jong. Te mynta ngin ïa leh pyrshah ïano? Ngi ïoh ïa ka ri la jong, ngi ïoh ïa ka jinglaitluid, ngi la ïoh ruh ïa ka jylla la jong. Hynrei bun bun bah ki jingeh. Haba ngi ïaid sharum shaneng khamtam sha ki kyndong kynshrot jong kane ka jylla jong ngi, ngi ïohi ba ka jingduk ka la kiew palat. Lada ngi shu shong hangne ha sor Shillong, lehse ngin ym lah ban sngewthuh katno ka jingeh jingshon jong ki briew jong ngi ha kylleng kane ka jylla. Leit tang ha Mukroh ruh, ym don kam, ym don jam ei ei, lait noh tang ka rep. Ka rep ruh kaba long subsistence level, kaba shu rep tang ban ïoh bam. Ka jingduk ka la ngam bha ha kane ka jylla jong ngi, hynrei Imat kito kiba ngi jied ba ngin pynshong ha ka assembly lane ba kin thaw ïa ka sorkar, ki klet noh ïa kane ka jingeh jingshon jong ki briew la jong jong ki. Lehse namar ba kumba ong kiba bun mo, baroh baroh na ki shisien ba la jop ki la shong ïing hapoh Shillong. Nga tharai lada kine ki rangbah kum u Wohkiang Nongbah, kum u Rangbah Tirot Sing, kin dang lah ban kren ïa ngi, nga tharai kin don bun ki jingkyntu kiba kin ai, khamtam ïa kito kiba shimti ïa ka lyngkor ban long kita ki nongthaw aiñ. Ngan ym ong shuh ki nongmihkhmat, hynrei ki nongthaw aiñ kiba dei ban thaw ïa ki aiñ kiba ïarap ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ban kynmaw ïa kane ka sngi ïa une u riewkhraw, u riewïaleh, uba la phah noh ïa la ka jong ka jingim ban im ma ngi ka mynta bad ki pateng kiba nang wan. Ka la shu biang seh. Hynrei nga ong ïa phi ba une u riewkhraw jong ka jaitbynriew um dawa na nga na phi ïa uto u syntiew. Um dawa na nga bad na phi ban leh burom ïa u, hynrei u dawa ba ngi dei ban bud ïa ki dienjat ki jong u, ïa ka jingim ka jong u, ba kumno ngin ïeng ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew bad ïa ki pateng kiba nang wan. Khublei Kong Patricia Mukhim, phi la pynkynmaw ba ka dei ban ïai pynkynmaw. 50 snem ka jylla ka la ïaid. Ki thok, ki shukor ba ki ong ba ki dei ki nongthaw aiñ, hynrei ki dei ki nongthaw pisa. Kynmaw bad tip skhem ïa kata ba ka jaitbynriew jong ngi ka long kumne kumba ka long mynta. Khublei shibun i Ma Joining Pde, ba dei President jong ka Seng Raij, i Dr. Romalin Kyndiah, iba dei i Secretary, bad ïa baroh ki pradoh ki prasnam kiba don ruh ha ka jinglong doh long snam ha ka Seng Raij, kiba don lang ryngkat ïa ka por ban sakhi ïa kane ka sngi kaba ngi kynmaw ïeit, kynmaw burom, bad ngi hap ruh ban phla ba ngi dei ban bud ïa ki mat ti ka jingim, ban sacrifice, ban dedicate ïa lade na ka bynta ka lawei kaba phyrnai. Namar mynta ngi la ïohi ha kata ka saiñ hima, saiñ pyrkhat, ka saiñ dur, ka dei ïa lade shimet, kam dei ïa ka jaitbynriew, kam dei ïa ka state, kam dei ïa ka jylla, kam dei ki khun samla ki jong ngi. Khublei shibun ïa phi baroh kiba don hangne ka rynsan khlem da jer kyrteng. Uba ngi lah ban ym ïohi namar u dei u briew uba rit kumba long ma ngi. Hynrei ko la pat u riewkhraw, u riewïaleh ban pyllait luid ïa ngi ka mynta bad ki pateng ki ban wan. Bad kaba sngewtynnat, sngewbha buh ha ka jingmut ba ïa une u riewkhraw un ym don ba lah ban pynbieit, un ym don ba lah ban pynthame, un ym don ba lah ruh ïa ka ban tyrwa da kita ki sbai jong kane ka pyrthei. Bad dei halor kata nongrim la prefer ïa lade ban aiti, ban im ma ngi ka pateng bad ki pateng kiba nang wan. U la ong kine ki kyntien ba lada ka khlieh ka jong nga ka phai sha mihngi, kynmaw ba ïa ka ri ka jong ngi 100 snem, sa 100 snem sa laitluid, mynta ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid, ka la wan ban urlong. Hynrei to ngin kylli kein ïa lade, kaei kata ka jinglaitluid? Hato ka dei ka jinglaitluid tang ba pyrta kane ka shyntur, lane ka ktien, ne ka dei ka jinglaitluid kaba ngi ïoh ban mad kum ka jaitbynriew? Ngi sngewkmen ba ngi la ïohsngew ïa kita ki history, ki jingïathuhkhana na ka bynta une u riewkhraw lem ryngkat kiwei pat ki riewkhraw, ki riewïaleh kiba la aiti ïa la ka jong ka jingim. Nga don ruh ha ka rynsan jong ka politics, bad ka politics ka don bynta lang ïa baroh. Ngin ym lah ban ong ban pynïakhlad lane ban pynseparate ïa ka. Ka don lang, ka ïaid lang, ka long doh, ka long snam. Dei namar kata ka daw kaba nga ju kynmaw ban ong ba history without politics has no root. And politics without history has no fruit. Dei namar kata ka daw kine ki hap ban ïaid ryngkat ryngkat. Bad dei namar kata ka daw nga la ai ka jingkular ïa ka constituency. Khublei shibun namar phi khlem shym la pynkit ram ïa nga. Phim shym la hikai ruh ïa nga ban ai pisa ïa phi. Dei namar kata ka daw nga long laitluid ba kam donkam ka shuki ba ngan ïa peit bad ka lawei jong ki longdien bad ki pateng kiba nang wan. Dei namar kata ka daw nga survive haduh mynta kumba nga long kumne. Namar ka jingïeit, namar ka jingshaniah, ngam lah ban siew kylliang ïa 19 Jaïaw constituency, ka MDC kaba nga long mynshuwa bad mynta kum MLA na 17 North Shillong constituency, ba nga long kumne kumba nga long, ba nga lah ban ïeng halor ka hok, halor ka nongrim, ka dei namar ba ki paidbah ba ïeit ba thoiñ kim shym la pynkit ram. Ki tip bad ki sngewthuh bha, haba ngi ai da ka mon, ki shim da ka diang. Dei namar kata ka daw long phylla pat na dep ka election. Dei namar kata ka daw ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban ai ka burom ïa phi, ka Seiñ Raij, kaba la nang ban pan ym ïa ka jingkwah, hynrei ïa ka jingdonkam. Bad dei namar kata ka daw nga la buh ine i bhah ban mang ha ka dor kaba 9 lak tam, ha kaba ïadei ban shna ïa kane ka bynta. Namar ngi burom ïa kito kiba la leit noh. Ka long da khongpong. Katba ïa kane ka bynta ngi pyrkhat ba tang ïa ngi kiba im, tang ïa ngi ka bynta, ngi klet noh pat kiba la leit. Nga ju wan barabor ha kane ka bynta ban peit ban khmih ïa ka riti ka dustur, ka rukom leh niam, ka rukom pynkhuid, ka rukom pynsuba, ban buh ban tyngkai ïa kita ki shyieng. Ynda ngi la leit phai na kane ka sla pyrthei ha kata ka Namding ba ki ong. Khublei shibun phi la ai lad ïa ngi ruh ban sakhi. Namar kane ruh ka dei ka jingpynkynmaw ba ka jaitbynriew ka bym don ïa la ka jong ka riti ka dustur, ka jaitbynriew bym kynmaw ïa ka mynnor. Ki tymmen ki ong, lada ka jaitbynriew kam treh ïa ban pyrkhat jngai, ka dei ka jaitbynriew kaba sa tang khyndiat por kan sa jah rngai. Dei namar kata ka daw kane ka sngi ka ai mynsiem ïa nga ba nga pynkynmaw lade ha u snem 2015 nga shong hapoh Wohkiang Nongbah ban tyrwa ïa la ka jong ka jingim, ha kaba 16 sngi nga shah thngan namar ka daw bah daw san jong ka jaitbynriew. Haba nga pyrkhat, ngan leh aïu ban long MDC, ngan leh aïu ban long CEM, lada ka riti dustur ngi la shah knieh noh, ngi la shah kdiah noh, ngi la shah pynduh noh. 16 tylli ki sngi nga shah thngan, tang ka um nga dih. Bad kata ka dei ka bynta kaba nga la ïakut ban buh ka jutang bad U Blei. Dei namar kata ka daw nga im haduh mynta, nga khlaiñ, nga shait, nga kham ïalam bakla ïa ki paidbah. Katba tu ka por hynriew klur ki wan tyrwa ïa nga hapoh jaka ba nga shong. Ong, balei? Ki ong, namar ngi sngewbynnud ïa phi, phi dang biang ka rta, ka bor pyrkhat, bor mynsiem, bor met, ngi dang donkam ïa phi. Nga ong, phi la shu thok. Kam dei phi donkam ïa nga. Nga pat nga shong hangne ba nga donkam ïa ka riti ka dustur jong ki rangbah shnong ba ïeit ba don burom. Ki don ki rangbah shnong ba don ryngkat ruh ha kane ka por. Nga ai burom ta jong ki. Bad teng kaba nga ong bad kaba ngan pynkynmaw da ka ktien nongwei kaba ki ong, if the people who fails to preserve the purity of a racial blood is thereby destroy the unity of all, of unification in all manifestation. Kane ka dei ka bynta kaba ngin pynkynmaw lade. Lada ngi ong ba ka dei ka jaitbynriew kaba kyrpang, ngi donkam ruh ban im kyrpang. Ngi donkam ruh ban pyrkhat kyrpang, khnang ba ngin lah ban pynthikna ba ka hok ngin aiti pat sha ki longdien bad ki pateng kiba dang wan. In the names of developmental activities, our rights has been snatched. Ha ka kyrteng jong kata ka roi ka par, ka hok ka jong ngi ka la nang duh noh, ka nang syntuid noh. Bad ngi sngewtynnat ban pynkynmaw ba 50 snem hadien ngi ïakren shi ïakren ïa ka roi shi ka roi, ka par shi ka par, ka roi ka par. Hynrei pyrkhat lem ba ngi lang baroh ha kane ka por ba mano pat hadien 50 snem uba roi, uba la nang roi, Bad mano pat ba dang par. Ngin hap ban sngewthuh shai kata, khnang ba kane ka jingïakynduh lang ka jong ngi ne ka janmiet, kane ka por mynta kan wanrah ïa kita ki jingkylla.